ke district council tu ngiklat tulat palat hajaka bangin ya khore ya ka 371 vis district council bale impunjana ya district council na paya ka 6 schedule kadon ka autonomy haka badai baka self governance kad bah ka 3 kamdan kumta kadai ka ikhtiarma kadai ka tiba kadai ka stiba tang bangidon kam ya kirang pasti in ya dawa in ya petke kalong kumnu ka respond to central government lada umdan su pinweng no mentah-mentah ke district council ni kan don ka jing peli ranghang ya ka jing khang ka basir khai ya ka district council rohap lan checkmate number hap checkmate taki pressure groups iba pensian si mo ila long teng ngal pidon hang ni ko akli fi hatu fi kham tri bah ya tak jai bendir fi district council na fi tri bah di assembly kalong confusing fi kata okey ka tri bah district council Kublai parlok sa Syiem ipriang songbai pi syakini ke program ke jongi ke pingi ai ke teng ke Rynsan Iathir ke Rynsan ke pingi kren ni Iathir halor ki mat ba per ki kata ke imlang ke salang ke jongi but mental kenting ni kren halor ke ka article 371 ba ka Khyrnit ke ban riewlum ni ka 6th schedule jong ka Roti Synshar ka ri tika ai kata ka article 371 ni ka article life spanya kuwei but kumnu ke ya per na ka Khyrnit ke ban rieu ke bala pentri kam ha ke celamik laya ke jongi hatu long ne kabala ban pentre kini artli haga jela tigini di jingkeli ki bangin yo bangin ya pliu jingmut haga ni ka jinga thementa sngi but haga panel ndas ngi don ya samut kiri rang ba ki banya kren bat ki banya pliu jingmut halor kani kamat ningkong idon bat ngi iba vjk Kynta ibade unong ya sajan nang tang ipriang song baru ya iba PNC ibade unong mikmat naga Khasi Hills Autonomous District Council nang tangi don iba Sadon bla ibade president rang ba jong keseng Trap National Youth Front lani ke HNYF nang tangi don ru iba Batskhem Myrboh ibade unohi kai ke school ba NEHU tingi pediang sngo bahaya pi shikani ke program ke jongi bat ni spen pau jing songo bepilap like por kenang mai kran lo kamat tishwa benginya ti jeliu halo kani ke bintang skwa ban pinte biki pai ba ya ka article 371 kumangin ong la pentri kam haki hinriu teli ki jela jong kathan stela mingi ki bekanto bi ka jela Arunachal Pradesh nang ta ya ka jela Nagaland Syiem Assam Mizoram bat Manipur bat ya ka 6 schedule padela ni ka Khyrnit ka banriu la pentri kam haki south teli ki jela jong kathan kata ka jela Meghalaya Mizoram Tripura bat Assam ka jingkeli ka mi ba Kidon ki jela hakathan kum ke jela Mizoram ko pentri kam ka 6 schedule ha ka juko port pentri kam ru ka article 371G ha ka to ka jela tigi bon ki jing dawa gi bami balada la ban pentri kam ya kan yakini ki ar ha ka to ka juko jela balai kam la an pentri kam ha Meghalaya te ngakwa ban bu ka jing kli ka bani kong na ka benta iba Kynta ba kumunong ya sa ande ka ai ka pelong Kongsan ban pentri kam ya ke 6 schedule haga jela Meghalaya ningkong ning shop kwa ban ong hakani ka por kublai shibon ya jingkhot jong pi anga shde chakani ka program but kublai shibon fi anta kublai shibon ba PNCM ru ibalongi deputy CM Mamunshwa la jolong CM ru Mamunshwa anta ba Sadon bla ba di ba Batskhem thì đi con nên shop mà qua ban pau hàng này bà cái 6 schedule hi na do bà kala dan na do pas dang ni dang don ha jela Assam thì cái này Khasi Ibankyntiew Hills min shwa ka ha po ka state of Assam thì cái 6 schedule ha to ka por hi ka lapan khamti khnang ikini ki area namar ka jinglong karpang jo ka jai bandre ka chungi te ka pinapuli ka article ya ka clause 2 jong ka article 244 hantu ka batai shai phang ka extension jong ka ni ka ki tribal areas lani ki ka 6 schedule will apply to the tribal areas of the state of Meghalaya kata kalong hadin mangiyo state la jong nei min shwa hi ka district council Khasi Autonomous District Council lani ka United Khasi and Ibankyntiew Hills Autonomous District Council kadon kini ki board ki powers ki bakhlain ma but ka autonomy kalong absolute autonomy namar ba ki board jong ka ki ain jong ka sarkar padeng lani ka jong ka sarkar Assam to ka por kimla ban show apply we kum to ti ka kala no khandiat hadin ba ngiyo state la ka jong ti ita khandiat phang ka 6 schedule kan namar ha ka bani kong hi por ngi dang dan ha po ka state of Assam ngi dang dan ka absolute autonomy kamut
Hakabe kedai itu ki subject under para 3 nang ta ki subject under para 8 para 10. Hakanukur kom kia pair no hadin bala yo statehood. Hadin mengiyo ekani ke statehood. Keladon ke jingpen kelai ke North Eastern Reorganization Act 1971 but hang tu lawan ra ke amendment ha kabala introduce no ke para 12A. Mensyua hingidon tang para 12. Di pinapuli ke 6th schedule when it was first brought into life. Hang tu ke peni baik ke 12A ke 12 ke peni ba kinu ki ahan jong ke sarkar pedeng ne sarkar jela atau ke Port Assam. Ki ha banda yo kata ka jingmut ka clear bahan apa ke district council ki haban yo ka consent jo ka district council sure bani introduce ke sha United Khasi and Gentiles handai nang yo state la jong pat la introduce ke ni ka lawan ra ke ni ka amendment 12A but hangta kala don ka jingkala ke ni haba kinu ki ain ke ba ka thau ka district council ha ki benta ba kalong repugnant but ki ain jo ka state hai kita gibenta kalau melaban kan override no ka state act hai kita ki provision handai company apa dia ka ahan kanu no ka ahan bathau ka district council te tang tu gibenta ki ba ka ba yatingko te hadu benta hinga ngasong ba ki kim dadan kita ki ahan jong ka ki bathau ka district council ban yatingko hadu ka ta like no ki central acts. Okay, ba pencai ngak kuat ban clear pi mo piladon ha ke district council mentala bun snap. Bara ka jing ke jong pi ngite ba ka district council hi ke don yala ka benta ba kan trei banya da ya ka hok long trai ki pa riewlum. Ti ha ka jing pe ke jong pi nei hadu kat nu ka long kongsan ke ni ka 6th schedule but kumnu ka ya pair na ka article life pa anya pawai. So kalau sibunya pi bapila kuat semua bahaya ngah bandung kat pi ya kanika. Banyak teori kan ika Khyrnit ban riu bat ka articleize pan yu huai pi hangi apa hasil atau most district council jurisdiction lada kamdon ka Khyrnit ke ban riu jong ka sik sitel kumnu ngin sna an haji di bagi snong kumnu ngin sna an haji di bagi kur kumnu ngin sna an haji di bagi khandau Deling bang kajing don jong Khyrnit ke ban riu kat kum ka artikel aspa sau clause R kum balong ipa biban bangio ya kalan ban sna an ban yada ye ki briu jongi kat kum ka dustur kalong kajing sisa kum bang ba biban kasik sidil ke baningkong kalong so powerful namar ka 12A kala kran syai bagi an jong ka state kimla ban apply hapo uput usam jong ka district council kat kum kitu ki bor balai ha ka paragraph lai jong ka siksidil mbei tang kata ka paragraph khat RB tang u governor ulala ban exam yakinu ki central law ki bayatung khu kat kum kini ki mat balai bor hangi kajing yo state kat nai span yu war kabab kionra ka North East Reorganization Act 1972 ringkat ban kata no ya ka paragraph khat RA ban wanra da ka khat RAA ka baong gum ba biban bai tang khu ki anjung ka state bagi anjung ka district council kayong jung ka state tang ma from my point of view ngadon sa wi jing clear lor kata lada ka anjung ka jelna ka itung khu bar ka anjung ka state okay ngan agree bagatul e ka pensyai ba kan yang jong surkar jela Henry lada ka anjong ka surkar jela kay tung khu bat ki provision jong ka sik sidil manu baniyang kin hab baniyang ki provision jong ka sik sidil ta ka daw nga i ka don ka technical ka bangi hapan discuss kawairu kombaong no ka jiwan ra ka 12AB ban aibor no yu president ban exam ya kisntal lo ki bakta yangi kat kum ki bor bla IT hangi kala bakla sibun kajing yo setiat jongi kajing sisa ka di banong penong strong shu Henry ka pens ir shu tipan yakan sabar kiwi lei nga kham siap ting kandiat yo ba nangdu 1972 hakajaka banong bagi
ki an jong ka sarkar jela ki mla ban apply hakini ki benta jongi kat kum ki mat bal ai bor hangi da ka ba weng ye ka pilat penban ya ka sarkar pedeng ban duklar ya ki an jong ya district council tadaw nga sumbat ong ba kamlong ka ba ngihap ban Iathir ban tai ba kai ka jingmentoy ba kai jingdo jingmentoy lagi kena ka sarkar Mizoram ngatai don tang lai tali ki bah pa ki tribal area karai ke mana bat ka Chakma kini under the tribal area of the sixth schedule kajingkali kolong ya ka sarkar Mizoram bro ko winga ko ban tip idon ba bian hang ni hang no ka tin tribal area ba mention na ka benta ka sarkar na ka benta ki jaka hapo ka sarkar Nagaland yang itu syai para ka artikel arsba sapusau clause r ka kran syai babaro ka yini ba administration and govern da ka sixth schedule haki tribal area kapara arpho ka kran syai bagi tribal area kita like no tang gilai teli ki ward European ward Presbyter Jal Road dengan imam baladang imyo asu ya katin tribal area pisu abang tribal min ngatai kalakran kam syai susu pi hakawin ki seminar hakawin koret ngam dakan mau bah haki 1950 1960 plus kabau pasal JM ni kalau don dengkat way naki Chief Justice ke por Muhammad Hadaya Dula wong pa it is a constitution to the constitution pisu tu abang ong constitution kemudian constitution kadika balong so powerful aji Kumar Mittal ubari Chief Justice jongga High Court haka handu tu jong Julai arja ka khandai haka seminar ba organized like Meghalaya State Judicial Academy wangum no it is a mini constitution which Chief Justice Muhammad Hayatullah wong it is a constitution to the constitution uni wong it is a mini constitution ngathara ngi suthu ba habang mini constitution kamut ayu ngathara ngi don kam ban batayan no yinuru tadaw ngas ko banong ba sixth schedule is so important for us hadu mentna hajamu Kashmir mungkin Syiem syu kawan ka artikel lais pakan nyopo ka bala pendu no ngiang ni dang don Syiem hang nu ngi protect igi Syiem haka sixth schedule kubli shibun ba ngalek ni jikali skoi jikali nakamanta iba Sadon mo te ba ngite ba ka article 371 ringkat ba ka sixth schedule kalay kadi ban pin ko bor yaki jaj pendirit pa dan ki jaj pendirit lum te bat ngite bru ba kat kum ka article 371 ka ai kata ka autonomy mo ka state government yaki sarkar jilla Henry kat bengi phai pa chak sixth schedule ka long ba ka sixth schedule pin ko bor ki district councils ki doni kata ka legislative executive and judicial power bakin pentri kam ya kamo ti haba ka jingpe ki jong pi gen ba habang ya pe ya ka sor ya ka jela meglaya ka e ka ba ikham long kongsan hato don kami ka article 371 la ni ka sixth schedule to kubli shibon mo kong banri haga jing sungu thu janga ngamlap bakadon ka direct correlation paling ka sixth schedule wa 371 manong ba langi yo 371 kan yap ka district council ne da kadon sixth schedule umlong syu pentri kam ya 371 kam don kata ka correlation nomor larangi study ba yaki jungu Mizoram de ka Mizoram kala dai teng ka union territory sixth schedule kane ka kini ki district council kine 1987 ka long state kane naga union territory syaka state still ka retain ya ka 371 but kawai bangihap mansuthu ba ka konteks Mizoram ban Meghalaya namar ka argumen kami ba kumnu Mizoram la ban yo balengi ngimyo kata kari konteks of ka ba yakran ba mo Mizoram ha ka por ba kadang dan ka Lushai Hill Autonomous Council ka badai ka state bro kawai at the same time ka dan regional council kata ka jongki ka lai ka Chakma bat kamara ka don regional council te hadin bola du no ini ki ka district council kata ka Lushai Hill Autonomous Council ka ba kala du no ru kani ka kini tang tip regional council tang ba ki kala district council hadin ki la khot bi ki 3 autonomous district council po Mizoram
Tegamot ka banong ba ka direct correlation apa dengan 371 but ka 6 schedule come down, constitutionally come down. Tegabar kalau ngihap matutu kumbala kerla mai phang da iba pensingan. Ba ya ka 370. Mo. Hang tu ngi ke Mizoram wa dikini traditional chief la dem abolish te. 1957. La abolish ya traditional chief. Kad ba hang ni hang ipat ngidang ne ngi traditional chief. Ya ka ba basically kita ki balong try ka khendo ko siap ka klau ko tap ka clan system bat kum ta terter. Tegamot baru kita ki subject ki bala yakren ka pindapai ya ka 371 la da pipek Manipur ka jo pipek ya ka Arunachal ka Assam pipek ya ka Mizoram ka jo ka 371 ni ka keren baik ya ka para 3 jong 6 schedule. Baru ki subject badon ha para 3 jong 6 schedule ki ladon ha ka 371. Ka jingepher ka sumi itang kum ni mo. Ladang ipek ya ka 12E ba 12EE jong ka Meghalaya bat ka 12B jong ka Mizoram. Ka jingi fer ka sulong ba ka district council ngi ka atulat palat. Ka atulat palat ban you compare ya kata ka 12 provision jong ka 12B ka bat ka bagadai ka jongi ka atulat siapa palat. Namal balai ka atulat hangi ka 371 dai ka first wording jong ka 371 ka nong baik no act of the parliament shall apply ya itu subject bala mention tu custom land forest kumta tertermo kam ka act of parliament kan nomla ban apply gitu unless ka state assembly ka approve long jan baru ki article 371 ki long ki indicate ya kata la ni ki kran ya kata henry hangi pat come down kum kata te ngang sngo hajaka bangin ya khore ya ka 371 vis district council bala impunjana ya district council namar banda yakran kulum pat baru provision jong ka 6 schedule nado ki kendon bandingkong hadu ki bapra basifau bat ki benta kamtam ki judicial power ngang so kadang lag district ka 6 schedule pat ban ya ka 371. Okey, kemudian shubun Batskhem ni dia pai pada syakani ki ke rukum long ki kendon an ha pada ka 372 article 371 bat kan ka Khyrnit ke Banrio. Ki don ki critics ki baong ba ka article 371 ni ka don ki ni ki ka jingbam challenge the legal ambiguity ka bai de ki ai khamtam ka bai de ba ka an kendo shap kan. Bat kila penon kam ru ki ka nuksa po Nagaland bokumno ki ka don ki jingya nong ka jing kaja konflik mo ha bai de bat kham tam umar po khndo ha ka jing pe ke jong PE kumno ba ka ai ka bai khlan da pi pe nya kata kan lagi kendon an ka ai ka bai khlan kai ka article 371 la ni ka 6 schedule pi ka we aba piekren ya ka 6 schedule kan kham tam ne bi yong bakirit pa ki minority ning kong ya ban ken ma wi ka ne we ka kan tien minority kam dei ka absolute term ka dei ka relative term. Minority in what context? Kata kami haban soto. Ladang ngim soto ya kata ladang ispendan kami kegentin minority in an absolute term kata kalau orang bakala. Nang tamane ya keren ru ya katu ka article 371 but 6 schedule dan kebong iba Sadon ka dan taka debate benong ba ladang iyo ka article 371 ngindo no ya ka 6 schedule. Dengan kawe ke jingkili ki pangakwa ban bu hang ni kalong ba. Depend pet ya ka political development ha northeast. Penap baka Nagaland nadu baning kong kam tere ya ka se ya ka 6 schedule. Ya ki autonomous district council kam dan autonomous district council. Taka don makana ha 6 schedule. Ka Mizoram andala yo ya ka union territory kam don chuk autonomous district council. Ka jingkili ki banga bakwa ban bu kolong ladangi wanra ya ka article 371 versus 6 schedule. Kajok argument kala ban mi mensuaru 6 schedule versus statehood. Marmasen yo statehood ka Nagaland out. Union ka Mizoram asen yo union territory 6 schedule out. Tikamun ngilaban wan ra ya tak debate ru either 6 schedule or statehood or union territory. P Timenta kaju ru ki wan ra ikani either article 371 or 6 schedule. Ya kata kanong pi ka we kelong ba it is too premature benong ba ladang iyo ika 6 schedule ngindu ya ka article 371 ladang iyo ka article 371 ngindu ya ka 6 schedule kumbong bene ka article 371 ka terekam kum Mizoram the whole state whether 6 schedule areas or not 6 schedule areas kam dei ba ka article 371 ka long applicable
tang haka non-6 scheduled areas. Berkawai rumene ba keren kum iba pensingan bene. Tribal areas. Tribal areas of what? It has to get extension. Kemla ba tribal areas? Tribal areas of what? Tribal areas of Assam. Tribal areas of what? Of Meghalaya. Dia hang ni penlapam, ya kan ni haba P1 ra, ya kan ni 6 schedule. Ke 6 schedule hang ni penepej bah ka tu jingwan ra, ya kan ni ka para 12 and ki amendment ba penduk board ya 6 schedule ha Meghalaya. Ka Meghalaya ka don ke peculiar context hang ni. Peculiar context kalong ba kaya phe na ka Mizoram, kaya phe na ka Assam, kaya phe na ka Tripura, ba ki wi jela kaya phe ra. Ha Meghalaya penlap ba ka context jongka kalong very unique but long very different. Nata kada ha bengi pej ka 6 schedule bungi ha pen pej ya ka uniqueness jongka state ke jongi. Te pen pej ya ka 6 schedule ha bengi keren ya ka minority itu ka board minority in the context of Assam. Pen pej ya ni penlap pen pej ya ka historical development. Siapan posam yang cuba jikli jong pen pej ya ni menswa ha ka tu ka board ba ya frame constitution kadon art group ha ni ka khasi giant hills jungi ka we ka group ka bakwa ban don benta bakwa ban penne gisim ban ka stress fight to instrument of accession ka ba ngalape jingkren ka ba PNSM ru ila kren menchwa ya instrument of accession ka don pa ka we ka group ya lam du ba joy bakwa ban don benta ban nom I board ban nom Synshar gitu ba handai tigile kumno ki ha to ko por penpej u ba joy udawa ya kata ka provision ka constitution ko belong kum ka state bedawa state henry somewhere imat ka to por ka feasibility ban yo ka state kamdon ti namari hap la so to ko por bar khoi ngin hap po Assam ti dei ha ta ka dur baya kan ne ka 6 schedule hap ban mi no khnang ban ya da ngi namar belem ngi don hapo Assam ti na da ha pa pipet ya ka ni ka 6 schedule ka dei minority jong kanu ka community belong minority within the context of a particular state. Dipinla ba kini ka article article 371 article 6 schedule ka we ka banga kwa pan wan ra ni kalong kum kini. Ka we pinla ba kini article 371 ka relationship between the center and the state. Ha kalong ka federalism. Dipinla ba de kini ka 6 schedule but ka 6 schedule but ka state government kadon kum ka is a kind of semi-federalism ka bangalaban ong kum ka relationship between the state government and the autonomous district council hang tu penapa hari penapa ka itanat ha kalong ba Mizoram le mensua Mizoram le what gitu na ba po ka autonomous district council ru ka don saki ki belong minor tribes issue ya gitu ru gi ai shook autonomy te hang ni penapa ka wake autonomy jong ka state ka wake autonomy jong ka 6 schedule ka autonomous district council but ka wake autonomy mensua ka jong ka regional council so different levels of autonomy depending of the level of minority te gani ngi ban su thu te penapa pe bhai gani ka jing pen telot bor ya ka 6 schedule ka jela ka jong ipena pe ngana supet ngai ka political mind jong kitu ki leader tu ka por kan pen pe kim kwa ai jing pe jong ngam khem yo ben interview khem yo ni ka banga puli ka ki kim kwa ban don kata ka kalong no kum no bakan pen pe hang ni kalong ba kim khen chu ba ki khasi ki garu ki dei minority within Meghalaya people minority menang on minority in what context? Kani ka 6 schedule kani minority within the state, not minority within India. Minority in India, but within the state. Kata api bi ban su thu. Ti nata ka raw kani with the passage of time, kani ka concept ka change. Kini concept ki kala. Ti penape kani ka article 371 ba ka 6 schedule mo. Kumpaka long menta ha ki jela Meghalaya. Penape ya kani hi ka 6 schedule kolong very complex. Penpej ya ka North and Kashar Hill district, penpej ya ka Karbi Anglong district, penpej ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ke Badon Meghalaya, penpej ya kini ka Bodo Territorial Regional Council tu penpej kidon la ka jong ka status ka jongki. Ini sengau tho ba man ka way pa ka way ka jala ka don la ka jongki ki hoy ki complexities ki jongki jing sham ki jongki but ngitip ru ba
kum kiri pai ba hi mongim da don than kata gajing song tho ba ka nu gor kam ki ya pher kum ni kum tai teng ko aban kli ba ya phi ba kan ta ma sa chi ka sa ko gajing kli ngite ba kat kum ka article 371 kan ka ai autonomy na ni ka ai bor pun ko bor ka sarkar jilla but ka da ka ba kala aban kan tat ya ki an jong ka sarkar pedeng ti hatu kani ka long bai solon sala da wan ra da kunu ka an ka la ban kan tat ne ka don ne kinu ko on ka limitation first and foremost mo shabagan wan staka article 371 asko ban kado hangni khndiat banong ifi ba na puli ka clause 2 jong ka article 244 kaong ba the 6th schedule will apply to the tribal areas of the state of Meghalaya habangi pai ki tribal areas of the state of Meghalaya ka long Syiem like no 3 wards and cantonment kuma yong ba ban chakai mena ki likely ki ward ne ko ban at so cantonment ro 3 wards and cantonment like no akitu the entire state kala dei bi ka tribal areas te phina pai ka jinglong peculiarity khne la state of Meghalaya ka long ba hangni ngidon ka state government ngidon ru ka 6th schedule ba ka ba apply te ka 6th schedule ka don ki subjects ban chna an phina pule ka paragraph 3 paragraph 4 ka don nanta paragraph 8 but paragraph 10 nidon gini ki subjects ki bolong yasriem bar ki subjects habok ka schedule 7 aga schedule 7 ti phinlap ba ki don ki union list ki balan chna an parliament nanta nidon ka state list ka balan chna an ki ka jilla bat nidon ka concurrent list ka ba jilla ro kala ban chna an bat ka parliament ro chna ni ka point ka long ba na pay ka 6 schedule phina pay kadang ka kanja kadang ka autonomy hakabadei baka self governance kat ba haka 3 kamdan kumda haka 3 kamdan kita ka provision banong ba kandan la ka separate body ban snain de haka 6 schedule kadang te ko mongi ba ban snain mene ka long ba ka 6 schedule is a constitution within the constitution namar phina pe ka 6 schedule hi kalong is the 3 pillars of democracy kadang to kadang ka legislature kadang ka executive kadang ka judiciary de khandai ha ka 3 kalong limited autonomy de kadai ka jing shisha ka tha swaban extend kinu ki ain jong ka center haban yo ka concurrent jong ka state de ka chingkli ka banga kwa ban kado hangni kalong ba haba hangni po state jungi la yo ka state la jong haba the entire state ka tribal areas but pinsham ba bar khoi bun sin kilong I mean de kadan ka maximum reservation kadi ki ST seat only few seats ma sound santali ki general seats ka jingkali ba so banga kwa ban kado hangni wad ya ka sarkar ro ba balei ba gidan ki break ki jongi ba don hangte bo assembly ban thawan ba le kim thaw ki an ki ban protect yangi hi nata kada sawan kani ka jing khonyo ba kadon ka 12A namar ka 12A ka jing sisa ka hadu kata banong bakat penyap ki an district council company pina puli bnya ya kini ki paragraph 3 kad ngila bchnaan ke bade appointment of chief and headman nanta ilaka administration katul ka khana to nanta yakini mentaling ka district council pinchem kla chna bon tli ki an ka bade ki hima ka an ka bading kong ya kadi to appointment and succession of chief and headman act 1959 nang tu par lakha shishu ki an ka bade ha ka juk subject paragraph 3(1)g ha boro ki hima la codify lot tingil codify bon ki customs ke bade jong ki khasi ki ka kani ka rukom tip kor tip khai bor khai pinchem pina pule ki ilaka administration pila pule to ka ka khasi line check katur kadi ki codify ka custom ka jongi ko pen scam shishu pinda puli bari ka 371 kamdan kumta kimdan ki provisions ki subject ki baka under 371 pila ban thawan pinapai ka financial autonomy kadan shen in salap bakandan ka amendment ye ka 6 schedule ha ka bakan sadon ka direct funding ye 6 schedule kata kan sawan yasi kan sadon ka increase of seats also te pin shemba ha po Meghalaya idon kani ka double engine hakui ka liang idon ka state government klan ba state of Meghalaya ka klan ba ka state nidon ka hakui ka benta ba kadan ka 6 schedule kaban protect customs ban protect ka rekom bat jaka bat puta ka jongi nanta kumlo ban protect ki jingdon ki jingam jongi bat shushu ka supreme court ka kumlo rong ba
Hakatu case state of Meghalaya versus all Dimasa. Hantu ko ang baki marpo khando ru kani ke jong ki try khando. Namar hangni po Meghalaya ngidon kani ka land tenure system ka fair ne kiwe ki benta jong kari India. Namar sikiwe ki benta jong kari India lat ka jaka puta hi kadi jong ka state. Karba hangni part land is not vested with the state. Land is not vested with the district council. Kata kata jing affair jing pla. The district council ke ladon kani ke jing thawan kani ka land act mo. Kebarang chu yo ascend dangsian. Te ngidon ru kani ka ba ki kur. Kilala ban dan benta kira di statutory recognition kala don yaki. Kisang samla mentar kala don ka statutory recognition. Hapok ka 371 ka don kum kata. Mensua kisang samla la ki ko aban apply kinu ki fund kinu ki scheme ki haban register ilade kum ki societies. They have to register themselves under the Meghalaya societies restriction. Hendri hadin bangila recognize hadin bang district council ka recognize ki lai ki ka statutory recognition mentala ki ko akano ka fund ka state ru kila bani obet ki kur mentala don kata ka statutory recognition mensua kam dan kam long kam ta te menta banong ba district council hi kidon ka jing ong ba district council ka kam sure po state of Meghalaya kalong ba bakla habang ila yo kini ki longsho ki jong ila kila wanra kila la ban wanra kini ki 6 schedule beli gen kapala dan hak ti beli mentang ini kan tat te menta kadang ta ka jing dawa bangi ko ka 3 ka point kalong bala dang yo ka 3 kan don shishu ta protection haba mentang iyo ka state la jong ru ka ba ki jongi sudah haba ki don ki jongi sudah ti gidi ban thau ka an man protect yang ken hande kamlang umta hapor be ki baniale election ti kila kurar jaj ba ka jaj lekin asyong hang te ba kimtep kadang ka to ka an how March 2024 ba kisna ka to ka investment land investment iyo snai ka to ka an kile iyo kini kin reform ki MLA haba ki kular ban protect ya ka jaka ka puta jongi menta ka tu ka an pina puli ka section 24 jong to ka Meghalaya investment iko to pinsiam ba ka override all other land acts kamut ka override ki an jong district council yu ka land acts jong district council ru Exactly kamangan Syiem itu point kendiat dengan kli ba Sadon namar ba Sadon man hakani dangshan hi ka HNYF ka pelong ka protest mo halor ka tu ka Meghalaya investment promotion ka tu ka yu jong ka sarkar ti ngako man kli hang ni mo ladakani ka 37 ladangi pentri kami ka 371 ru ka aibor ka sarkar jala lada aibor ka sarkar jala hatu kam aibor bakan thangkum kini ki ai ki ban kini no ay ka ta hok jong ki pai riewlum ya ka khendo ka siap Fi ban juba pe kata kalong ni mo. Ladang iong ban 1 ka 371 ha jala jumi. Ka jingli kami long ka basic question ka bangi ha ban sutu long manun pentri kami tu kendon jong 371. District council na ka state na. Larangi puli gitu protection ki badon ka 371 long jingli long manu ban snaanya ba dei ki social custom manu ban snaanya lo khando ko siap manu ban snaanya lo khlaw ko patap kan de ka jurisdiction jong district council jong state ndai kumba kalong menta dalong so kumnu rumo ka district council hi ka dei kata ka layer of authority ka ba ai protection yang i naki hepat hoi ngidon la ka jong ka state ngidei ki tribal state ngidon ka kendon ban habadei kata jurisdiction jong district council te menta lada umdan su pinweng no menta ka district council nei ka kendon ka jingpli ranghang ka jingkhang ka basir khai kamut ka jingpli ranghang ka jingkhang lu kan poi hadu ta ba ka bu ka state government ni ka lala ban snai ki an habadei kendo ka siap ka dim tai kan long thik kum kani ka IME ka ba lale ka state government but what ka district council min hakani ka la persya ka to kala pas ka solution ban persya ka to da ka jing persya jong district council woi ba ka dei ka constitutional authority nei kamut ngidang so sngai ngidang so don ka ta ka protection ka te ba pan ngan pai sha phimo mene long i ba vivian ro ilong ba ka six schedule it's a more structured framework kan te ni pe tu mene fi batai tu ka article 12 AB mo jong ka 6 schedule ka ba ong ba yaki an jong ka sarkar pedeng la ban exam no iki nani nom pentri kami ki tribal areas la da yo kata ka presidential notification teki don pete ki ba ong ba
kani ka jing pek mat la ni ka jing hak ban up nang te ban yo kata ka approval la ni kata ka jing menjur ka pen suki no ka jing petelon ya ki kam ki jam ko bang i ki bun ki bill jong ka KHDC ki sakot baru governor kumta ni long kam ka pen suki ka jing petelon ya ki an ken jong ka district council. It's simple. Balai haka propose amendment juga 6 dil. Yang restore biang ya ka 12B. Ka 12B ka aibor yo governor ban exam. Ya kinu ki central law kat kum ki mat bla aibor hangi. Ni haka propose amendment mentang ong ka surga pedang. Wan ra biang ya ka exemption power. Amdei how president kum bala wan ra ka 12AB. Wan ra biang ya ka 12B ka berim ke ban exam tang governor. Namaru governor wahaban ak under the direction advice of the council of minister up per article 163. Any moment ke state government through the council of minister can advise exempt this law, ngila alai lui na kanu ke jing syate amrau. Takadau simple ban wanra ai ke jing stand don kam ban ya pressure lang. Ban wanra abyang ya ka 12B ban exempt power tangu governor. Kata kalau more or less kalau ajan yawan kandiat bat ke artikel 371A jong kan nagalan. Ke baba ong mo no act of parliament shall apply in respect of so. Tiladang ya buno yu gubernur kemur kadika power jong ban exam. Namang imdi ban sutuk bagla namar ba haka artikel 371A clause A2 kaong kakran sepang no act of parliament shall apply in respect of customary law and procedure. Ni pada haka paragraph 3F jong ka 6 dil we can make laws on customary. Tatau ngisna ya ka khasi social custom of lineage amendment menakani ban tap iki kur hakani ka law. Kajing kali hang ni kalong rada nyap mix lang who's power to make law. Kastit jongi ngapai kat sabangi pai ke pil ban make law. Balai nga ongkom ta Kishna kan mau ya katuka Meghalaya Compulsory of Marriage Decision Act. Bapli wat uban yat ho haying mane hapwa 60 days. Lada register would how registration authority he will be arrested. Very sad. Tatang daw pi ngi shapting. Pi kan mau ki wan ra ya katuka an jong ka prevention of disqualification of member of legislative assembly Act 1973 kiwan ra ka amendment bandong ba now mentang im protection yaw MDC banlong lang bat MLA im protection yaw Syiem banlong lang bat MLA ki pas ya ketukaan ka jingmut kelong ban kin resign no jubor justi ki MLA ka ongkumnu ka Supreme Court ka ongkumnu ka Election Commission of India ongkumnu governor ma ban mic kerteng ya ki MDC ne Syiem namar kamdei ka office hapo ka state sama ka office kamdei hapo ka state office of profit kadai office no kadai office of profit tangba kamdei ka office of profit under the state that is the language. Kamdei ke office of profit understood. The officer ki calling out, sir, now we understood that you are not under the state government. Now we understood. Bab himdei shu hapo wat ka sarkar union pihap binding daka 6 dil provision. It is so powerful. Tangbang kacudan kam yangi bangin long strong. Menhagani jayu ka high court division ben. Kaong bakikis para tribal para khasiru hana dewan le hagi district session court. Habang ilek sa Supreme Court ka Supreme Court. Ka paragraph 4 bat 5 para tribal para khasi di bandil beca ikut jongka district council. Kasti ya ka gitu ibenta ban aibor ya ki district session court. Gerang basnong hausnam ka arja ka sau kharsan. Lada kamduan provision jong sekidil. Mga bapian Syiem atau poru Syiem manlek daga ai sya Supreme Court. Ngalek daga provision jong ka sekidil paragraph 3 banong bahaka paragraph 3 la karena syai administration jong kisnong administration jong hima urang ba snong Syiem musurdar daga tangilek ke Supreme Court ka ste ka ong Sadon ka sekidil pimla bankang. Takadaw
kadai ka ikhtiar ma kadai ka tiba kadai ka stiba tang bangidon kam ya kirang ba sti mo khnang ba ngina ban ya da ya kari ke chogi Kulishibun ba sasin ba Sadon ka ban kli kan clear phimo kumba ibai ang ba hapo kani ka framework kani ka sex schedule kan hakin sex schedule pat ka article 371 ngi ba hak article ka sex schedule u governor lani u president udani kata ka bor ba on exam lani exam pelat ni pelat ya kanu ka than ban ha ban penteri kami ya kanu ka anjong ka sarkar pedeng ti bat ni pedru ya ka 371 ba ka ai pade kata ka bor ya ka legislative assembly state legislative assembly bahkan pelat ya kata ka ban exam ya kita ki areas ban penteri kami ki an ta bang ni ped komni ka ek thar ka ba ikam don bor hato ka dei ka ni ka jong ka 6 schedule ni jong ka 371 kata kalong ni mo ka 6 schedule kadai ka legislative enabling provision kadon naga ngala amno yang kata mo ka 371 pat kadai tang protective provisions te lada ka 6 schedule kadai ka legislative enabling provision ki kendon ki badon haka ngang so kala hi ka 6 schedule nomor ka 371 kadai tang ka provision of for protection banyada yang ni ki central laws bagi num terikam hang tu la kadai kata ka exemption kala benda ni kala level governor nu presiden compare tang ba ka sulong protective nomor ba la aibor governor nu presiden kat kum ki provision jungki ba un pediang na kinum pediang ya ka assembly bakin pediang na kinum pediang ya ka tu ka central laws kan nu bentahan rik ka 6 schedule pat kadon ka bor ban snaan hi daladi te ya ki benta ki bedigi jongki red pat kadon hakai kabor ban snaan daladi pembukalong po me kalayam ta tengah ngaso yang menta te ka kejingsingan ka dongdon hi ka 6 schedule te ba Batskhem yes ngako ang kaligan mo ki ang ba ka 6 schedule kadon kata ka oversight mo presidential oversight ti kat ba ka 371 ber kam don ta kada ki ang ba ki don ki instances ni ki jingja ki ba la don ki nu ki jingya ka ja hapreng ka sarkar jela ba ka sokar pedeng ki kalong ka shimpor ban resolve ki la ni ban pinbet ya kita kijing kat bah ka district council pade ka hilawan nuksa ka duksa ka de ke jing tho ka be tho iba Erwin ken nai good ya jing tho kadan ka ka nuksa yes kadan ka ka bahapo Nagaland ka naga oil that naga 2010 naga oil case that oil reserve case 2010 so ki ong bahang tu kim la ke shimpor ki ban resolve ya ka issue kan because they have the article 371 that's why kam don kata ka jing kam don ka jing bom ya sku tho jingmut ta yang so you want dia ha pikiran ni pangkan ni ka 6 schedule mo yang ka enabling act lada kam don ka pimong ngi nganong pi ka very straight ngam ong iba lada wanra ka article 371 pendo ka 6 schedule nadu benda lada clarify kata. The second thing kabang ya keren ni kalong ba kumia ngai yo ban kem kalong ba la kani ka 6 schedule piong ka ka enabling act kaba kila ban ai bor ya ka district council ban chna ai la da kam don ka district council ban ban chna ai ti pin pej ba ki subjects ki bla bo ha ka 6 schedule om dei tang ha ka Meghalaya henry ha ki way ki district councils ki ban ha ka 6 schedule ki dei ki subjects bon baki warra naka state syaka district council te phimut banong haksu umgadeka bodo tutorial council ki bon ke subject hang tu si sub hoteli ke dek enabling hang tu tel phimut banong balada kamdon hang tu ka state government manu bersina anjing ti subject pada ka schedule you know like kata ka jingkli em kolong illogical it is illogical phi philapa haga tu perbaya kema be khi tu ya baya mi tu jing ki kamarang ba chnong kami kala high court ko ang kumno ka kami kala high court ko ang state government kala man sina ka government of Meghalaya ka wan raik ordinance ho yang kan ma ba ka wan raik ordinance moi ka tu tang ba hak tu nomor balai hang tu ka state government nomor pa ka subject kumang ni ba dei ka subject bala mention ha ka 6 schedule nomor bangidang don ka 6 schedule tika pa pa kan le ka 6 schedule otherwise ka state government kala nomor nong ipi hanakalan bom don ka 6 schedule ki traditional institution ki dang don manu besna manu be incorporate ki ha ka ke state government they kamut ber kam don ka 6 schedule ka state government kam la chu besna kawai ke ba pin lap men chwa mo ki ya kren ya kani ha ba pi pingan ai pi wei ke luksa
komentar masa wanra akan ketua coal mining issue ni dengan NGT. Hab apply be itu ke Mineral Mining Act juga central government. Minta hak kes juga Nagaland ke central government ke situ ban interfere nomor kedua ke article 371. Dia kanu ke bakam klaim. Hang ni don six schedule ngim lali ni hab apply be itu ke act. Ya kawai pada ong mene bakatu bolong ban ibor you state governor. Ban exam ya ki banom apply ke central law. Hang ni. Minne ke bang skap ke jekran ke long ba phi distrust ke state government. Hang ni again pada phi wanra ya ke trust sa ke state government. Phi contradiction hang ni. Ning kong phi yang pada wanra kan ke state government ke sina law kan wan sina law ke ba persya yang ni. Henta pada phi ong ba ni di henry wong sina law ke state government u governor tu. Na menta pada ude ujo governor but function on the aid and advice of the state government, he trust you. Another thing along ba, haba on Article 371 ka exemption along the whole state. Ka exemption ha ka 6 schedule along ha ki tribal areas. Ha ki kamot hamigal yang gidon kinon tribal areas kamlong total. Kawai. Nang ta ba hang di pelaba ngim dei ban klet ya kaneru. Ngim dei ban klet ya kane ba house nam khadais ba asan phulai ba ka Khasi Hills ka United Khasi Hills United Khasi Hill Khasi and Chen Hills Autonomous District Council ka snai ga an land transfer hende yang tu ka shopping ken hende pinpet hang ka kies jong tika North Kachar Hills Autonomous District Council pada ya ka land alienation ka de ka de kila mention ha ka 6 schedule Haka kies jong iki mention Henry hang kies jong migalia manu basna tak an kisna ka state government amban mentangi a protected balai bengidon ka state la jong ladang ganong ipi gawai ladang ngi haka ko por ngim yo state of 1972 or 1970 kumuka autonomous state mari tu land transfer ka autonomous state not this full fledged state ladang 1971 1969 kawan ka autonomous state dia tak bagi form pada bagi yo state 1971 ni sayo full state ladang ngim yo ya ka full ya ladang ngim yo ka state la jong ano ipi kapta ka jaka puta jong lalut manuman sna ai dia tak ada ban wan rapi ku ka pelau hang ni kalau bagi ji keren jong ki silong back and forth ka poi ji menengi ke no pada senaan ke state legislature kan sina persya ya ki tribal hendai mentau nganong ipi ujo UMDC ujo ubriu belong UMDC but ujo ubriu belong MLA hana da usong ha legislative assembly unon unsinaan persya ya ki khasi lada udon la district council unsinaan nam ta ki khasi kani kalong absurd kani kom argument nganong ipi menta ujo ubriu ubdai minister juga jela ya ro ya katu ka investment Mikala agency itu ka ak but ujo udai UMDC jong ka party ka ba persya hadis the council te hang ni penlap ka don ka contradiction what how ju ubreu pi ka wi ka long ka ba phala ha ka politics jong ka megara jingi ka ba ka wi ka long menta mo pi yang wa the 6 schedule de ki shong ka 6 schedule kin trai ba na mata ka jai benriu ujo ubreu lada ulet yang te had assembly unum tray tak kata kolong Ibankyntiew Syiem ila long teng ngai pidon hang ni ko akli pi hatu pi kam tray bah yang tak ajak bendir pi dan district council na pi tray bah dan assembly kolong confusing pi kata yes pak okey nga tray bah district council balai hasil assembly pi la menteri kai ke dau kolong ka di ngakan mau ko por ke ba ki du bor gedang ba snong ki ailat inga banjit ko we ngahap perkhat na kebentak gedang ba snong ngahap ban yadai ba snong tang ngahap tri bahari sul kat hadu ko por bala daki omban design ru oban mai keteng ru kamli le kendian boleh ngi wanra ya ka spirit jong ka article 200 kumbong i ba Batskhem ka article 200 spirit ka ongkum ni kanu ka bill bapa sa legislative assembly hapo 60 days kadika kam jong gubernur ban ascend the bill lada ascend hapo ndebos ni un hapa with governor message ban ong ba idon technical problems go hape hakasin ke ban pa don excuse you ni thap lang ka spirit jong ka tundet menta ka amendment
Kamut kanu ke bill pass the district council. Same spirit 200 can apply. Dan jaga pet. That is kata tahu ngasku banong ba kamut bangisokom betang haga advice jung council of minister under article 163. Independent haga article 200 kabau gobernur ruha bana senit. Ngatai pisu tu kata. Sakawai kalong kani. Kumpong iba Sadon mentan. Ban checkmate ya ka government. Hakani ka IMF berkiwai-kiwai. Ladangim empoweri ka district council madu ban checkmate. State government manu basyong. Manu basyong state government. Don kapor kisyong manu Syiem. Ikan mau bahaga. Aryar khatsan. Gidon live hunriu ki basyong huntai. Jayu. Kumpong iba Batskhem. Kira ka headman ordinance. Bahapok sanski la pim isu kinu kot gidon kam jung kipat ba. Pi habban hak offense. Terlalu ngasuk banong ba pen klanshu ya kan ya. Kenang bangin check lang ya ka state government. Oh, ngalong MLA tu por namar pi kat kum ka MLA ngom ta ngalong MLA lang namar ba ka attentional kam apply hang tai. Attentional kam apply MLA la banlong MDC. Ka artikel cisbak ndai puwei artikel cisbak ndai pu arru kam apply office of profit namar hadin balaya tungku kum tu tinggal long lang. Dari mentang saya kini ke amendment seksidil kila bu kawai ka clause. Kamdi ka kisim ka spirit jong ka tensidil banong bau MLA bar MDC umla syu banlong. Hele ka jingi jonga compare la dalong nam long ru. La long na long ru tang badon kami ka spirit. Ka spirit kalong ba ban stick na ka benta ka interest jongi. Nama ka stick sidil hadu benta ka debate na ka benta ka interest jongi. Tingis kung tuhi ba lakade ka 6th schedule ni lakade ka article 371 ka jing tuhi ka long banya da ya ki kini ki pai riewlum ki jangi ka khndo ka shap ka Roti Synshar ka Roti ka dastur ka jong ki mo tinga chukli kini ka jing kli ka long ka closing remark kan na menta I ba Vivian te ba dengi su thu ngi ko mo ang menangi su thu ka dikit ka jing tuhi ka long banya da mo kini ki cha jing rieu pai riewlum te kumno tharai namar ngi tep ru ba amendment jong ka 6th schedule mo ti kumno tharai ngi la ban pin klan shu lada nama lada ngi ya ka 6th schedule ban kampen klan shu ki ban pin ko bor shu ya ki shnong ki thai ki dorba shnong ya ki Syiem ki himaz ki doloy ki nokmas shoban jawab ta ka jinkli jong phi ban divine biak ya den askwa ban jawab khendia dia tu ka jingkren jong iba bat ne bai ong ba kamdan ta jing thmu banong ban pendu ka 6th schedule apo meghalaya nei kwa ba kan dan lang ta ka 371 askwa ban kado hang ne ba gidan ki states ba fair ki leaders na to ki state mga kamao mga namar nga de special council po district council ki wan la po Nagaland la po Goa wan la po Ladakh ki wan Antai dan skiwi state kiwan namar kiwi ka jinglong beautiful jong ka 6th schedule po Meghalaya but ki kwa ban introduce ban pan ba de ban dawa ban yo 6th schedule ka ka jongki te pin Syiem mang te po Ladakh ru namar menta ka to ka kitang shio kadan ka to ka jingdawa wan utu am kamau ka thank you wan chani sa po district council jongi baki pe ka kam trikam ka jongi but hang te ru ki dawa ka 6th schedule te henry ka center ki dawaru ya ka article 371 te pin Syiem ka center nga pe ya to ka statement ka bami jong Amit Shah wang ba either 371 or 6th schedule but we cannot give you 6th schedule only 371 certain protections in education in land etc kabamut ba phimla banyo two protections two special provision at the same time phimla len ba 6th schedule ka special provision a constitution within a constitution ka 371 ka special constitution special provision tamakalong limited autonomy kamlang pinapai 6th schedule ka dan kata ka autonomy ka balang absolute namar ba shushu ka ban ang ne ba halor to ka jingkran ni ba pensingan ba ka jing internet ka jinglong hang ni po Meghalaya ka lang ba you can become an MDC also you can become an MLA kaladan ka stage ba kadan ka public interest litigation ka ba i file ikong against ka Syiem
Yong ba kini ki ba la long MLA. Sisin ki kimla ban long MDC ru. Ma ka Office of Profit. Te kajaring khat ba pencakan mele skabjar. Dengan di mga lawyer hataka case. Nakaliang nyumut ki MLA. Kabakan tup lang iba arden. Ngadi lawyer naman tay ba arden. Nang tay ba pencakan iba SDR nang ta iba sanbor sulai ter. Lain no iba medba. Te namar hatu ka pan kadon kata ka politics. Namar danglang chief minister ba salseng marang. Te namar kadon kata ka politics happening jongki ka bangam tip ke. Oh sorry. Ba mukul. Te ba SDR yang ba ngan haban design no namar ngi trailang hang ni hab ya sutu jingmut lang. Te baro ki MDC hata ka por ba kan thop lang iba den ki design no. Lain no iba bencengai. Namar kadon ka jinting kho ka bajur ba peding ba bencengai baru Dr. Mukul. Te iba bencengai ni yang le akum no biwan. Ngonga pi continue ben pi di leader jong ka jai benrio. It's a win-win situation. Ki mai kertang ye phiru it's a win-win situation. Lara phi job la share ka deka win-win situation. Te Henry ka jaring khat ba ka Election Commission of India. Gong ba ka ki bodies kani under the 6th schedule kidi ki local bodies kimde ki Office of Profit under the union or under the state. Te de hangta ba ka governor usai kata ka hukum ba kamkta. Te ka High Court of Meghalaya ka Supreme Court kata ka iyo. Te Supreme Court ka dismiss. Ka poisya sa Supreme Court ka claim interfere. Te kadang susu Andre kadang bar ki ain men shwa mo ngi ba Batskhem ba ka kadika district council ba men shwa ka thau ya ka ain land transfer act. Shwa ban wan kan Meghalaya Land Transfer Regulation Act of 1971. Kaladon to ka land transfer act jong ka district council. Hendrai ka ide kong city mon sayan ibedi kor jong ai bedi nak ju you thame ila challenge ta ka ain jong ka district council ba kam dan bor ka district council ban thawain hai binta badi ni ban regulate ka transfer te ka poisya sa Supreme Court ba Supreme Court ka kade ka jing sisa ba ka district council kamla ban thawain under 31G hak be dei ban regulate ka transfer mar ka anu mun shwa kalaran kani ka jing hanglan yaki dakhar yaki non tribal ban thiet jaka te ka district council kala neru to ka por kala persyang te ka Supreme Court gong ba the district council do not have the plenary powers unlike the state legislature or the parliament to make laws te den ta kada ka yap no to ka ain ro te shushu ha ka por banga khlamlong shu lawyer jong district council si por te namar don ki daw bam la kyat ka por bi ba shla kadang ka to ka prevention of defection namar bai kadang to ka jikinti sang te endring ako ban shwa ban wan si tai bintang ong ba po district council hi ding sisa ka di ban long ka partyless democracy abam dei ban don political parties belong involved te hatu ka por isa mai kumu MDC te namar ngar nga so ingkhong hatu ka por nga challenge ta ka ain jo ka district council but ngi job po High Court but the position is Supreme Court kala ban touch namar baong ba ka district council ka dong kala ban thawan tang i benta ba dei jong 6th schedule does not have plenary powers de halor kiti ki benta ba gajing kali jong fi tom but to repeat ya kebenong sulan sari baro kan dei ka ai ka bakham ilong ibet ban pentrikam ha Meghalaya ka 6th schedule lani ka article 371 lani la ban pen 3 ya baro artali lada dei banga don kata ka bor tengala 6th schedule pediang lang 371 ru pediang lang ndrei ka point ka long ba nila ban yo baro artali na si namar bingi kwa kata ka 371 one fine day namar ka sarkar menta po sadai center kadi ka sarkar ka baleno Rafiq pani ka 371 ka long okay we'll give you 371 but we'll do away with 6th schedule ka eka banja pat yangi ka lasai ngi yo 371 kai ndai ki ni ki protection ki bang yo apa 6th schedule ngi la ban do no te nga sai ngim dei ban long kita ki ba kwa ban balong ki barakot palan pan lot yo ngi do lot pat ka point ka long ba 371 is not bad it's good then ngi khem yo to ka por kalau too late in the day bangin dawa ka 371 larang i dawa ka 371
ngau ngi pi 100% ka 6 schedule kan ja apa Meghalaya. Yes, Pak Pechan. Bi kani gumbala ong ba biban kai ka jing ong jo home minister union home minister Amit Shah. either or kawai ne kani ka aja hamizoram ro hamizoram ngimdei ban confused kamdei the whole Mizoram ka bahab baga tribal area under the 6 schedule dagan mau bha tangka lai kamara batka chakma small area Hendrai baro giladu ya ka provision jongka 6 schedule katkum ka article 371G ka bala penduk no ya ka 6 schedule hapok Mizoram lain no gitu gilai teli dia mendai tang bangi snap ya ka jing ong jong minister phailang du haka Mizoram bakaktin tribal area ngamtip idon ba biban kaktin tribal area kapau tang haka article 2442 buat haka para 20 tengam tip nakam tham Mizoram ka pau hangno tengah kampau kaktin tribal area tengah siap ting pi yo kalong general area kin kawiru kalong ba kumbalong banyo ar telak suthuk kajing wanra ya ka 371G ban penjak no ya ka 6 schedule tribal area ham apa district council kala pau syai bar hum minister lo akan syai kata te ya yaman nahi ka sungu jonga ngidang don kambek ban ya ilang baro na ka bentaban pen khan shushu ya ka 6 schedule kata kalong bakata ka paragraph 3A ru ka baklan sepangkalan allotment baka klem appear ka tin transfer tap lang no ngi menakan ya ka amendment 6 schedule kita mendai ban bu tangkalan allotment lan allotment an transfer kenang ba nginong baka transfer lan ru ka di ban man sangi mendai tang kata wanra biang ka paragraph khat RB ka borsho gubernur mendai tang ka state government on article 163 on article 200 ngilaban pressure gubernur ban hat pasanit mendai tang kata wanra biang ka 12A mendai ka 12AA ka ba hoping mo pliu hala baru kata ka 12AA ka 12AA ka ai boru president ka 12A ka ai boru gubernur kamut tang ka council of minister ngiru on spirit 200 ladangin mentah kami men kan long strong ladang yo kat kini ki balong very strong klai nga iya mentang ini telang suai kan ni kamtam kan ka jan ka MDC election kala jan ngatrai kan bahangin ya kan baik ya kan ni ka strengthening ban pen klan susu ya ka 6 schedule kenang ba kan long ka protection ka jingeda yangi ki gai benriu repai di nomor bang yo baroar la ayak sa nuksa timat kan bahawang ini phaya kan ni ina pen klan kenang ba gubernur nom yo le monshu ka state le monshu da ka ba besu ya ki amendment ki ba klan Ba Sadon. Kumban syupan kot. Naring as ngomong bangi kung kasi ibering di bani ka article 370 ba 35A. Ladam jim empat penduk sarkar. Nama balai ngi asok bagri India ri kendon ban ngimpat soy ke instrumen merger. Tambah syudan bok dapat long bawa long itai benta long hangno la ngi yo ada 6 schedule ka bang milala ban ya pediang lang hangta. Dalam tangi ipet kum ka recent laws semua kum ka Citizenship Amendment Act ketin ka basahi kalong bakatu kanum kala exam for 6 schedule area kakaran tang 6 schedule area kam keran ki 371 areas takataru hi pedi ba kadon hi kejulong speciality yung ni ka 6 schedule tek tang bangong pal mane kam don ka direct correlation happening ka 371 but ka 6 schedule nomor balai Mizoram layak na ka union territory don 6 schedule ulayo ya ka Lusai Hill atau council ladu no ulayo aboriginal council atau por long kani kalong peculiar po Meghalaya apat te Meghalaya apat ka sudah itu ka jingjom jongi na kata ka composite state of Assam 1971-72 siaka tribal state kemudian no te niyo lang ya ka district council ka bang issue ni adon lupa na do suwa yung palong ka state ngangas mo to habidai bawa ki amendment yang ni ga 6 schedule ba manta wan ngaru ya dot pantalang hi hababun ki discussion hoy kata jing ong ba pensingai manong ban perung spirit jong ka arspa khamtam ka arspa mo haka 6 schedule kumba lai keren bat kata ka allotment and transfer of land ngasngo kata hi kala penjananya ngasngo yamantai kumangong mene baga district council kadai kalau ada lupa kita karkhana bersenaan ke 371 kadai tangka protective provisions tengah semua ngavut nam taka 6 schedule ja kawe ke ba kwa ban ong hang ni kalong kan ni
haba piong ba ka yakin ka state government mo yakin state government piong ba ka 6th schedule kawi ka bangi haban sutu kini ka long ba kumai ba Sadon yong ba kani ka 6th schedule ka dan pa ka provision macnaan ka state government ka dan provision macnaan kamdi ba kamdan provision macnaan kuma yakren mena kuma ayu pi ka state government ka laban macnaan yaki dorbarshnong ka laban macnaan yaki local bodies ka laban macnaan dei ba kam laban macnaan kawi ka ba gakwa ban oh ni ka long ba haba ngi ong ba ngin aibor ya ka district council mo to ni ya cha ka ba nong ban aibor kali ka cingkali kalong to what extent benai kumandang yo ban skap ko bekren iba pensingai Syiem kalong ba ngi haban alang ara susuk subject boro sya ka district council kalong ba mentang layo ani ka state dei timentana kan ka state government ngin nang ras ka subject sya ka district council tela sya ngin jit MLA nam ta ka ipat development bagi jet development nam development pi kalau development tu kan dibenan ke subjek klaim ke subjek pula ban lihat development for what apa kabdan ke subjek tiga mun kalau ba haba kut la syai kan ni ke state government ladang sutu ke ba PNC yong haba kut pidon ke state government belongkum ke senrong la syai ngi biang syaka district council to le ladang kipai ba kisngo kalau ngtar ngin ya kabile tiga pemene ke bang bestenat ba kwa ben keren ke yang mene kalong baka district council kalong kum kata keban checkmate ya ka state government hendai penlap pa Syiem ka don kapor ba ya ka district council roh dan checkmate number hab checkmate taki pressure groups namaran kemau tu kapor rem ha kapor ba kiale itu ka kemau tu ka primi ka itu ka development sya domestiat economic area Kibaran district council ke ko ho ban welcome ya tu habbi ki pressure groups dimenta ka long ba dang yada kata konsep kemut bentang ya ban pen klan ru ya ka district council ya ki pressure groups ban checkmate ya ka district council tapi kolong endless yang ta the ultimately bene ke ba ko ban ong gain bene la kemo iba PNC bene mustnat ba ngak hamla menteri khamba ha ka district council tingi khmi lenti nang ni chakmat ba kino ki ba ong ba ngak I jai benriu ba kino miele MLA election show nabar kin tri ba ha ka nang tu wa yele MLA show se ni ba pla ka long ba kalong na hongpong onda ki sedang show ka MDC onda adap ka MDC ki le ka MLA katakan ke baki kile tinggal melak bersutu ke politik semigalia katakan ke baki yo sngo kolong bagi hamla tak besyong ni tekemut to yo long MDC bi no kene ni sakmat tiga wi ke ba hang ni ke ba ngi dei bersutu kolong ba kene ka article 371 bat ke 6 schedule kumang ngi ong ngin ya dawa ngin ya petkin kolong kum nu ke respond ke central government Syua bangin yo ik response ke central government mengihi para mengi lai penlong mangi bagi di state government ke decide mengi lai long Amit Shah mengi. Pendekran dia kata mene bang pek ya jingting mene article 371 article 370 kani ke sarkar Delhi balik don boron nang pi lada ka sarkar. Kale ka kwa ban le don bor lada ka job lay nganong pi haka ban EU. Lada ka yo di absolute majority. They can do away with anything. They can do away with anything. Ladaki mene bekeran yang tu ka CA ru. Ki CA ki exam ya ka 6 schedule. Ki exam ki ILP states ru. Ya ki ILP state sang tu la exam. Nata kata ke Manipur ke Bombay ke 6 schedule. Ke Bombay ke ILP ha ka tu ko por ka yo ILP no. Ka exemption was not based on 371 dah. Was based on ILP. Ki ba piong kata ti ba piong kata. Kan ke ai pa dei ke ILP states. Ti penlap hang ni penlap kayu Panchayati Raj. Ketua Act of 1993. Ketua ayu ka 73rd Amendment. Yeah, 73rd Amendment Act tu. Ya katu ki exam ha Meghalaya, Mizoram, Nagaland. Even when Nagaland is not a 6th schedule, even when Mizoram is party a 6th schedule, ki exam. So na taraf pap kan exemption pen one are apply ka we ka context ka ya fair ha ka we ulat kum we ha we ulat kum we
Kani exemption ba pin tang ba pin ong ba exempt yang ni bagi 6 schedule areas baik itu 73rd amendment. That's a different case altogether. Natara ngono pi hang ni kalong ba kai ka ba hang ni ngi dei ban kin ma ba de kalong ba dala don palat ki parallel government ru kham tam la don kata ka political rivalry, then the people will suffer. There will be difficulty. People will suffer, not anybody else. Tengok orang fikir wei kalong ba. Ki politicians ki anong hi. Dah kalong kumnu, but the people ultimately will suffer. Kublai shibon ba ya gitu ki sembok kajmi kublai shibon ya ka ya kini ki jing ai jing ki jong pi mo kumba pila yo sngau hi ba ki don ki jing ai jing ki ba mi na ki panelists ki jong ki ba ong ba ngi don kam ban nang pan klan sho ya ki district council men pen ku board sho ki khna ba ki nang la yan yo ya ta ka ityal ba ki la manya da ya ka hok long try ki pai riewlum ba dang ki don ru ko mi ba Batskhem ong ba la da don ka la ru bling in da wa ya article 371 ban ngap bi ka juba ba jong ka sarkar ti ba ngangit ba pila yo ki jing penchai ki jong pi ka ka article 371 ba ka 6 schedule ba ka kendon ai ki badan haki but hatulan em pendon kami ki hak jalami glaya but sa Syiem ngapa kwa pan pit pa ki jing sungu ya iba vivan ya iba penchngan iba Sadon ba iba Batskhem ka por ka jong ki ba dikini ki sembok je berkat ki jong ki ba ki la ai hangi mentasngi tetat ada ngi Syiem yang bat pi hak we bat ka por ba da ka we bat ka program ngadi Ibankyntiew Mawrie nak bentau for front media kublai ka por jong pi baro